Adu kat no ngin syaset fatok faune virus. Haba kalat berlanj nu kadon. Ini ban simbet ya ka. Aya ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena kekhlam. Hadian bakasur ki nong maulai kala IT da ka shithi shaki MLA ka Congress ha ka jilla banpan ka jingkershan naki halor ka jingrawa ban penyo ai ka hok halor ka jingsha penyap uba Chesterfield thank you ki MLA Congress kila penkhre benta ban kharwet persha ya ka jingle donbor ka sarkar jilla uwai ni ki MLA bala pau pha ha ka jilla na ka Congress uba Himalaya and Shangpliang uloong bakane ka sur na maulai on ka we bet hagane ka dorbar sanrai ka ying dorbar thawain haga jilla ban salong tangkat tu kat nisngi ban penyo e ka hok jong ka long ying long sem uba che uloong ru baki MLA Congress kin kershan pura ya kane ka jingdawa jong ka sur kin nong maulai haga ba kin yang rengkat batki bad ya kane ka shithi ka baki lawan ra hakmat jonga nganra kum ka sakhi hakmat ka dorbar thawain ban kershan ni ka jingdawa kin nong maulai Ula kentok ru baka jing pthat jubori ka jing im uba Chesterfield thank you ha kamiet ka yong bat ka rukom bakile bat ki pen powder bau niu briu udan bentah ki babun ki bangin omla ban batai kabala ban ong bala shubret ya ka fundamental right jong ki nongsong snong ha ka jela Henry ka balungo ka longpat babalei uba lakman rumpui udang sa ku menteri ka tenat kampo ying ka sarkar jela wat habau la IT da ka city eno kam na ka te ka tenat halor ka judiciary inquiry uloong ba omla ban ong EA Henry ka sarkar ka dei bandon ya ka administrative responsibility ni ayo ban ya kendo ya ki samlarang ba jong ki seng ki paper na po maulai bat kilawan ban ai ya ka city ka ba appeal na kasur ki no maulai kani ka city ka kerpat ini ba ngiru ide ban pensawalem ya ka jing ka ba ki no maulai ki shemta halor kani ka jing sha siap chu ba sheres thank you te nakaliang jonga ngala kren da ka ba shai ya kini ki samlarang ba banga ngandon senda bat kino mulai ngandon senda ba jing jungki ngan yarap iki bat ya kani ka shiti ka baki kilawan bu hakmat jonga kalong ka sakhi ka bangan ra sya ka dorbar thoan bangan bu hakmat ka sarkar ya ka jing dawa ban kershan ya ki jing dawa jungki no mulai ka jing dawa kalong bang ide ban ai ban penyo ya ka hok jong kino mulai ya ke ka baka sarkar kala le da ka baka pha ya ki pulit menmit menyong bat ban khat ya mesem jo ba she bat karukom baki le bat hakata kedur baki ki penwan ba ubriu udon bentah haki pun jai kikam kiba lese ngimla bengin batai Henry nakaliam jonga nga subu kan bu gaji kelitang kawe na ka sarkar badon anmo bade ban susiat yu brio klem da bishari u shano ka an jong kari jongi uwei pu we unong song snong ha po ne kari udon ka fundamental rights udon ga constitutional rights te kita kila bret chano ka sarkar ka baklut ka sarkar ka bamatla bat ka sarkar ka banbeng ya kinok song snong kamde hok bakan shong ha ka shuki home minister ula IT ya ka kam ban ino naka kam home minister kumno hadu menta udang shong kamde baka sarkar kala shet ikipai ba kala shet ikipai ba ju gino maulai ki dawa ke ki ong ba u home minister ude ban resign andai bola ai ka ta ka kot city ba ong ban resign ban hier na ka shuki bapet ya ka home ta kumno hadu menta
uang adang long home minister manu ba penya je ka home department menta kata kalau mujingkeli ti namar kata ya kani ka city ka banging ila yo pediang bon ki MLA na kaliang kongres menta sing ila yo pediang ini city kanum long ka city ka balang pleno ya kani ka city ngan kawe ha po dorbar thawan bat ngan sadawai ka hok jong ki pai ba ngan dawai ka hok im ta uba she ngan dawai ka hok im ta ka yin ka sem jong ba she bat ngan dawai ka hok ya benta ki no molai ba nang ne shakmat ka sarkar kambit ba kan le kum kini ki chai kam bat ye kini ki officer ki badon benta ha kani ka kam ban shim ya ka jing im jong uba she ya kini ru in bo ya ka jing dawa hapo dor thawan ba de ban pun sitom iki de ban suspend iki ba de ban le kat kum ka an namar baki ki la shim ya ka an hakti la jong klamda bot ya ka an ka bakidon hakari jong te de tang kata ngakwa ban pun sawa api ki no molai baro ba kum unong ni khmat ngan yeng ye mata jongpi ngayeng ye mata ka jat benriu bat ngan yada ye ka jat benriu kat ngadang long unomi khmat jong ka jela jungi kumleshibon inquiry ka ba khala institute ka sarkar ka don ka bentala ka jong anung ko abangan keren halo ka judicial inquiry Henry ka administrative responsibility ka shong ka sarkar nga keren ka administrative responsibility balada shisha ka sarkar ka kitkhia ba administratively dang day ban penshitom shwa yaki officer dang day ban shim ya kano no ka drastic measures lan ka drastic action ya kini ki officer ki ba long excess in their action kata kamut ka sarkar ka don hok bal lada lashai the judicial inquiry lada kalap pakini ki officer kimdon kti hakani ka kam te laban real estate biang yaki sa ai biang ka kam yaki handai kumbalong menta balai balada uno u constable landa u constable u yak bakla u le bakla u bu ai lane hukum yasho yadat bakla balai fi suspend you immediately balai fi suspend you immediately claim da tokit claim da bu kanu no ki inquiry fi suspend you de kalong gaju lada you constable fi le kumta balai ki officer SP bakile kat kata phimla banle kata kalong chikeli kain kedi malong kajo e bro hoy lada you driver jong upulit bahe upulit shubo hukum tenra e kali lane uyai bakla tekile kumno ki suspend you ki penshitom you ki discipline you de baleng imla ban discipline ni kini ki brio ki balale kat kani kakam kata kalong jikeli hakmat jonga ba jong phi de kalong ka basyai be bangi yo iman kasi ka dia kunta tingang akwa baka sarkar kadai bakan shim ya ka administrative responsibility ban penshitom shwa yakini ki officers lane ban suspend yaki lane ban ong yaki baki de to go on leave de wat katar undan kini ki officer ki yan ki puntrai ki trekam man kasi ki shong office man kasi ka judicial inquiry kaya la ka jong ka judicial inquiry ngan ko pan kren si kenten larba kalong sub judice yang abangan kren halo ka judicial inquiry data. Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call.